Batesi TV. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. If you're having a good time, say, "Oh yeah!" Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Ka Dorbar Shnong Mawkyrdep, ka shnong kaba hap hapoh ka Raid Madan Kyrdem, ka la kam ba ka jingkynnoh jong kawei ka longkmie kaba la tip kyrteng kum ka Kong Celine Suphai pyrshah ïa u Rangbah Shnong bad ïa ka Dorbar Shnong, ki dei ki bym don nongrim, hynrei ka shnong ka la kynnoh kylla ba kane ka longkmie ka ai jingïada ïa u Bar Jylla uba ka shnong ka la dep ban ujor ijahar pyrshah ïa u namar ka jingpyndonkam bakla ïa ka kyrteng shnong khlem da ïoh jingbit na ka shnong. U Rangbah Shnong u Bah Jibansius Ramshon u la ong ba ka Kong Celine ka kynnoh ba ka shnong ka knieh ki jaka jong ka ban pyntrei surok khlem da ïoh jingbit na ka, hynrei u la ong ba ïa ka surok la shna naduh u snem 2017. Bad ma ka bad u khun jong ka ki la leit ban pynpra ïa ki maw kynroh rel ha ka 22 tarik u Risaw 2025. La kynnoh ba ka daw ba ka leh kumne ka dei hadien ba ka shnong ka ujor ijahar pyrshah ïa u Bah Samson Prakash uba dei u founder bad board advisor jong ka jingkyrmen, namar ba u ai kyrteng ïa ka office treikam jong u ha ka kyrteng jong ka shnong. U Rangbah Shnong u la pynshai ruh ba wat na ka liang ka ïing ka sem jong ka kur Saphai kim kyrshan satia ïa ka bad ki la ai da ka jingthoh bad kumjuh ruh la ai jingthoh sha ka shnong ba ïa kino kino ki jaka nongkynti ka kur Suphai kan ym shah ban bynda ne die khlem da ïoh jingbit na baroh shipara. U la dawa ba ka Kong Celine ka dei ban maramot ïa ki kynroh rel ba ka la pynpra lem, kumta ka shnong kan shim da ka rai kaba tyngeh. Mynta ka sngi na ka liang ka Dorbar Shnong Mawkyrdep ngi wan ban pynshai kumne halor ka jingkynnoh ka Celine Suphai ïa ki kam hapoh shnong. Ha kaba nyngkong eh ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewlyngngoh kaba khraw ba hadien ka jingujor ijahar na ka liang ka shnong ïa uwei u Bar Jylla, u Samson Prakash, la wan mih pynban da ka Kong Celine Suphai ban pynksan bad ai jingïada ïa utei u briew halor ki kam ïakhaïi jong ka bad u. Ngi pynrem jur halor kane ka jingleh jong ka bad na ka liang ka shnong ngin kyndang beit ïa kum kine ki jingïadei kam. Hynrei ïa mynta ba ki pulit ki dang thwet ban ïoh kem ïa u, ngi ruh na ka liang ka shnong ngin ïa ap ïa kata. Te ha kawei pat ka liang, halor ka jingkynnoh jong ka ïa nga u Rangbah Shnong bad ïa ka shnong ha kaba ïadei bad ka jingknieh jubor bad ka jingpyntrei jubor ïa ka surok shnong ha ka jaka jong ka khlem ka jingïoh jingbit na ka. Kane ka long kaba bakla bad ka bym shisha. Hynrei ka jingshisha hi ka long ba ïa katei ka surok la sdang pyntrei naduh u snem 2017, 18, ter ter haduh 2025 ngi pyndep pat ïa ka. Bad ym shym don kano kano ka jingujor ne dawa ha ka por ba trei ïa katei ka surok na ka liang jong ka ne na ka liang ka ïing ka sem. Namar ba ïa baroh ki jingtrei surok hapoh shnong la leh da ka jingtip jong ka dorbar bad ka jingmynjur lang jong ki trai jaka. Ngi don hangne ar tylli ki jingthoh ba la ai na ka liang ka kur Suphai halor ki jingleh ka Celine kaba dei ka para khatduh jong ki hi. Kawei na kine ki jingthoh ki la pyntip sha ka shnong ba ïa ki jingkynnoh bad ki jingleh jong ka Celine Suphai kim kyrshan bad ki shaniah ha ka bor shnong ba kan leh ïa kaba donkam baroh. Te kane ka dei kawei na ki jingthoh kaba la ai na ka liang ka kur Suphai. Ngi don ruh sa kawei pat ka jingthoh kaba ki la pyntip sha ka shnong ba ki la ïa mynjur lang shipara ba ïa baroh ki jaka nongtymmen kaba ka kmie ka la pynkhamti ha ki, Kim lah ban die ne buh bynda hangno hangno khlem ka jingkiplang shipara. Te ïa kine baroh ar tylli ki kot la pdiang da ka Executive Committee Dorbar Shnong bad ngin burom ïa ka jingïakut na ka bynta jong ka jingbha jong ka ïing ka sem. Te ha kane ka kot ki la ïasoi baroh ki hynmen ki para, kynthup lang ïa u kñi bad kiba ha ïing ha sem. Te ha kaba ïadei pat bad ka jingpynjulor ïa ki mawkynroh rel kiba la shna ha katei ka surok da u khun jong ka u Kynsai Suphai bad ma ka ha ka 22 tarik bnai ba 10, 2025. Na ka liang ka shnong ngi la lum ïa ka dorbar paidbah bad la rai ba ka dei ban shna mardor ïa katei ka jingtrei kaba ka la pynjot. Bad lada kam lah ban shna biang ïa katei ka jingtrei, na ka liang ka shnong ngin sa lum shen ïa ka dorbar paidbah bad ngin sa shim ïa ka rai kaba kham tyngeh bad kaba khatduh duh. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time.